Hello, beautiful family. Welcome back to our channel. Te idu idon bat nga manta ngimut ban le ka video ya ka spang ka Kumno ban Phong Sari. sari Yes. haka jaintia Jaintia. style. Saya page kan ko video labon teli ke message mo bapi ong kong pan iyangi kumno ban pan sem jaintia style sari de kaneka video kade nakabanta kito bakwa bantip kumno ban Phong Sari haka jaintia style peja kaneka video hadu bakut ide idu ban Phong Sari de sampai first time tharai de Haoit. first time ba in Phong Sari te du long excited na em Haoit. long excited te jong no kaneka sari Jong imei ma te mengin sedang no shi sendan kumno ban Phong Sari haka jaintia style te shua mengin sedang ya kaneka video pinong kumno Singaw baha like, share, but subscribe ya kanila channel. to so in kandiat say sen em ro bai thayor ka te Sure ka yung titing de. dah video kan lihat no tip patro kam ni ma de sini yang no sini ke tiding deh te ngin sedang no te ngan pan ishwa pinang ne ma pe pihaban shim shwa kumne ma kane kade ka border jo kane ka sari te pihaban shim shwa kumne te sapan phong kumne kane kade ka first step ma pe playo I tharai pe yang ne long kumba sem jain sem kane kade ka first step te skirt sari te pihaban thet kum kane ma yarab du yarab pen ngam no pe kane kade ka first step ma te haba pi Phong Sari kumne pihaban Phong heels ma khanang ba phinla ban adjust ba ha kane kade ka first step pihaban shim kumne te pihaban shim biang kumne to kersen ni du te la rong ba ham ta de du te penihang ne ngila dep kane ka first step ma first step ngila dem te menta kane kade ka jain sem bangin penwando na khmat ma kane kade ban penwando na khmat te pihaban te hangne kumne playo I tharai kumne te ngahaban shim kumne kumne kane kade ka second step te kane kade ka second step te haka second step pihaban khliap kumne ma pihaban khliap kumne akmat ma pe ma khliap kat ne ma kat ne yo chan ma khliap kat ne te ngan shim pin menta keren keng du ni du te keren ya ki subscribers te ngi haban shim pin rong le ru long bat rong yong ru long
Kadai ke second step top bat hang ne ke third step pan ni hab ban shim da ka plate ma ke third step yang third step phia ban bo kane ka front side kumne te haban adjust nang ne karon saro kane hene phia ban le kumne ta karan te ka shop ane te haban shim kumne kane ka plate pan hem shop hene oh tan saja sini sampai na kane kadai ka plate lerap hene chana ha te kane kadai ka plate ngam sapa nih jing bhabriu te karon harap endong kon nila den karon tayo ke karon ni den Pisngaw kum na do ha ha pisngaw kum na karon ni den nih kyo jan ni pensna ar plate mo hang ne kane kadai ka plate kane bat kane ar terbe ar plate te tangkum ne hi no simple bha nam te phi yo i me phi yo i bha ne te tangkum ne hi aban pali phi ba camera te bo mai ne te menta ngan pan ia phi ya ka heels jong idu du pe jing itana te kane kadai ka chain sam jong ime panido pani ka to plate way bat ar pani bat ar tale kane kadai ka plate ar tale te kane pat na shaden ta pachine sneo kum no nga sneo per bhama phi long lecturer bhama long kum ki long hikai te pet sneo join do bas ha te sakaway kuat ban ong kum no sneo per ha oi i bhabre wai do to lai sa ka dong style o yo full ma kane kadai ka full ma to kam no ong phai ki ka to
kumno pin ong ye ki subscriber manta te lada phi internet ya kan ne ka look ya kan ne ka look te sneu bha comment haka comment section kumno phi yo ima internet mo mi tana ne phi comment wan te ngan pen kut no e kane ka video hang ne te du ila bhabru bhamanta ila long kom ki no hikai te phi ru sa comment po comment section phi I kum no phi internet ne phim internet ne ka transformation jong I du first time by phong sari te phi ru sa ya comment I du ilong kum no I internet I bhabru ne te tangum ne hi ngin pen kut no e kane ka video te ka Q&A ka question bat ka answer jubab jingkali bat jubab video ngin le next te sa like ya kane ka video share but subscribe ya kane ka channel bye bye take care and stay safe love you all